Nyngkong nyngshah te nga dap da ka jingkmen, ka jingïaroh ïa ki kynhun ba lai tylli ba la leh bha ha ka state level ban poi sha ka thong ban ïoh rung sha ka international football tournament sha ka hangne hapoh New Delhi bad kumjuh sha Bangalore. Nga dap da ka jingkmen haduh katta ba naduh ka met mynsiem nga la ai ïa ka school ba lai tylli. Bad ha kajuh ka por ki la ïalehkai bha ruh hangne shapoh Delhi bad sha Bangalore ruh kumjuh. Khamtam ïa Bangalore te ngi ïoh rah ka nam naduh ïa ki kynthei ruh ki la ïalehkai bha bha. Ngi ruh ki liam noh ha ka quarter finals. Te ïa ki ruh nga ïaroh ïa ka kum ïalehkai jong ki ha kane ka tournament. Kumjuh ruh ïa ka Mynken mynta ka sngi ba ha ka jingïalehkai don ba jop rem. Hap don ba lait don ban rung ka bol ba ka tiebreaker. Te lehse ka bok jong ngi ka sngi ka duna ka kham noh shiliang bad sha Manipur. Te hynrei kumba i ka game mynta ka sngi tynat tlot ngi ïalehkai bha kine ngi la ïa bun ki miss ngi la bun bha ki chances ba ngi la miss. Ba ka game shi don hi kita ki jingbakla ba jingduna. Te nga hap ban ai khublei pat ïa baroh lai tylli ki skul hi ba la poi shane ka international football tournament ba la long Bangalore bad Delhi bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa baroh ki skul kiba la support shitrhem ïa baroh lai tylli ki kynhun. Bad kumjuh ruh ngi dang pynkhreh pat, ngi sdang ban wan pat kumno ba ngin defend pat ïa ka title jong ngi ha ka state level. Kumjuh ruh ba ngin ïoh wan ha ïa shane ka kum ba ngin pyrshang ban ïoh pat ruh naduh ha kane ka age group under 17 bad kumjuh ruh kynthei.